Hadian ka jing syakem jong presiden ka KSU nong thamai circle usama Eric nong kenri hakapor kumba shibaje AA haka step senya jong ka khatway tarik naitung nakaliang ka executive committee jong ka khasi student union nong thamai circle kala penram jur ka jing le jong ka police department ban kem yu presiden jong ka seng hakapor shiteng met la kumba kidei ki kai klau Habakran Shikila Pathai Kubor mentakasngi khatway tarik naitung nakaliang vice president jaka seng usama Richard Maukeu ulong ba kajingle ki pulet kalongkum ban penting pensmi yaki dekhot jaka seng bat yaki bahayeng hasem ulong ru haba ki pulet kidon kam ki no ki dekhot jaka seng kidei ban khot mensngi menshai bat ulong balada ki pulet ki khot mensngi ki dekhot ka seng kilong ki bakloi ban yatre lang bat ki pulet hendrei dakaba syukem shiteng net ka pensat bat penbitar ya ka seng Ulabu ru ka jingkeli balai ki wei ki seng pi khot mensngi kat ba ya ki de khot jong ka KSU pat pishuwan shiteng met habakran banram nakaliang u general secretary jong ka seng usam lari ban sing nongrum uong bakane ka jingle ki bor pulet kalong kum kaban aiding shushu ki de khot jong ka seng kajing syakem jong ute unong elam ka KSU ka de ru haden ba nakaliang ka KSU Kalalit ban khenra work permit yakinong tray bar jela haki khendiat sngi baladem. Committee meeting ba jong kapia sini mau settle kala song step kala remjur ya kena kulit yang baka home department bala le rew cloud tak bawan kem siteng senya yang presiden jong kapia sini my circle sama Eric Nongkendri badairu Sports Secretary juga Central Executive Council juga KSU. Apa penlongo yang ini kalau ba haba la keli na sama Eric kay kapala penlong ya ki ba pensyakem mau sama Eric la juga ba kaditan bagi orang mission statement try ha ka ba ya dei ba ki jeng khandra work permit ki jong ki ba ka seng la le. Dina kaliang jongi ngilongo nim sulak medur ba katakat nap pulit kabat bat ya kaan bat tip ya kaan lu tang bensim statement hadu siteng sinya kinle jam yo nong ilam jongi ka kalau ba iki ka ba ina den namar ba pisung susah hi lada don kam sim statement pidon kam kanu kadai ka por men sini mensia pidi ben pun lani lek ai da ka siti hayeng ba ngiron kam ya pi ba kuan hanam kata kadika hukum kadika persediaan hendrai lada syukem siteng met sulek kendaraan yang hamtam ka bapun solusi yang ikum ka circle berhoi kadai kami jong samla ire idang sukrat mentadang lai tayo demokli mau udang don haka jing solusi ka bakra hendrai kitnat pulit kam tip yak ta kam khen yak ta nayeng kala long kumbap penting pensmi pensujer ya ki bayeng hasem ki jong sama ire Kena kaliang jongi kum kasarkal di remjur bat ni dawar na kasarkar na katulak pulit bakimde syu nang ni smat ban lekem ni hot jongi menmit menyong nrei la pidon kam ki benwan mensing cha pidon kam ko ni long ba ko la pi kwa kinu statement ha ka bede kinu kam ko benwan nrei bonom kam wan kam steng ni kam dei ka kam ko ba la ma pi bat ya ka ai ko steng ni kan kem pimut ni de ki kai klau Rengi ngindi ki kalau ngindi ki khot ng sang halang ba pek perman ya chong suk chong sngan ba pek perman ya bahagam ya ka jingki wirat bagini ada ya la ka jong ka jai kendi bra hoi de ka isi bra hoi ka taw ka chung su binyau ka taw ya chung su dom ka jing bitar ka ju ko ban ni kermen scam ba nang ni skmat na kaliang ka home department kani ka khubor ka lek jadi ben lek ka sarkar namar ba la ka sarkar ka shong kam sim kya kalong mutlak halo habai di bekijing dawa ke jongi pentrikam ikan RSSE kepala dei pentrikam na dumeno nomor hawa ni sutu ka ILP ka song haka kti joka sarkar India hendri ke MRSSE bede ka di kti joka sarkar jela te kumtangi kwa mardor ka sarkar kan pentrikam ni ki an khanang ba ki bede ki bawan syakani kari ke jongi kinwan Indai bakinwan lajan, rekinwan lengkap bagi kendon, kinwan lengkap bagi jing perking, kenang ba ki kinum yo bende mon akan ka jaka akan ka ri jongi. Dan kalian ka isi berkoi ni snow ba ni penremjur
saksian ban ni penram ya knat pulit bakam dai su ban le kum kini kam ring klau dak ban le jam ki khot le penting pan sme ki bayang basam jo ki khot nambar ni su sai ba ya kam sim igri ya kam sim ban trai nam ta ka jai ben riu pinum la ban sim ni ban kni no na wei pa wei khot jong ka jai ben riu nrei pile pat kum ni dak ba penting pi pen sme ki bayang basam ka kalong ke ce kepada kalian jong kaseng nyimla ban pediang dal ni te kum ta sai sitien ni kentu ya ki bor jong an na da pidan kam yano hakanu kanu kapor mensni pun dari pak dek siti ni kloi benwan ben yakren ben ai dek statement ni kinu kini kam nrei min menyong da kadang jab yang kum ni na kalian kaseng nyin hap ben perkhat da kumai pa akbai dei bakanika cingwan kem yo samla kirek nang konri kepada presiden jongi kumka ki siunang mai circle ni nakalian jongka circle isumsi bani aslo bakat cingwan kem ru kalong ka ba long bean hak sisteng senia andrei ka kubor ka basai sarkar basai ka police department wan nam penterhai ngi bat wan nam pen buat wan nam the umca ngi namar ba kat pa pinang the kata kading kanong krun andrei nak kubor mangan keren ka long bet tangkatahi ngi kum ka circle nong thmai ngi khlan ngim som thai ngi nang itrei wan la kalong hakanu bentaru nginum kan randin ike ba ngi di banle nam ta babha ngi tre nam ta ka bha kamet nam ta ka ri ba ka sai ben riu tan kan ni kubor ka basai sarkar ba smobha wanam penterha ngi wanam pen them pecah ngi pe yo ba ka ding ka kelang tang kata ka kubor ka basai ka police department ba ka sarkar bunjo